Kublai pi baro nyai kublai pi sa sin pat nakaliang jong Good News TV. Kani kadi keski sejan kadi keski ha ka babun breng jungi le singi syong thai ngi yo shti nagi kam ki jam ki jungi nagi school nagi jing pulei puthi bat kum ta ter ter. Te nagata kadau ngas ngau bah ban keren lengba jong kadi ka por ya ka khubor naga tim ke jong blai ka bania deiru bat ka jing kluit por ka jungi ha kadi keski ka pamenta bat kani kadi ka kesngi ha ka bale singala banong kesngi ka babun breng jungi ngi yo ya ki nong hikai jungi khubor jong ni jing slop ru nglai kerteng ya ka ki nong hikai jongi la pun syong nong rem na ka thi ka baar ka jong u Paul chau Timothy ka nong ka basau ka khot ka balai bat ka basau ki kentien ki ba ong kum ni namar ka por kan ja habakin om sha skor ki jing hikai ba janai andre habakin don ni ki skor badai kin ya kenton haladi ya ki nong hikai kat ba kum ka jing ku abrai jong ki bat kin pen phai no ki skor jong ki na ka jing shisha para bengi bagi pramen sim ki kodor ni skong thu bah ka ni ka ski ka mentale se bun bring jo pi Kim step pi Maria Kim step pi ong tong an pek ka jon ka phone namar menta ka ski ka shuti ngadi ban pek ka no ki news ki khubor bat kunne kum tai ter ter bat don bring jongi ngong ong an pek no ka Good News TV don bring jongi ngong in pek no ki beru ki jingela bat ki jingi kai ki ba koridor ni ai khuble pi sa sin pat lang ba jongi ka por kanir ka por ka ba fila shim ka senjam ban pek ya ka khubor ka ba dei biang na ka benta jonga bat jongi lang iwe piwe ka benta ha ka ba ningkong ka ba ngakwa ban kren lang ba jongi ka de ka ba lai bat ka ba sao jong ka thi ka ba aru Paul chu Timothy hagani ka lenong ka ba sao ka long ba u Paul ukren yau Timothy chapang ka ni ka jing hikai ka ba janai para bangi bagi pramen sing bi ko ngi em hagini ki ski ki pamenta ka bangi wat ki jing hikai ki ba janai don na pedeng jungi ngi wat daga ba let chakri shi ki jing seng ki ba pher ba don peng jungi ngi wat ru haki mobile ki jungi ngi wat ki social media ki jungi wat mut para bangi bagi pramen sing bi ko bangi niyo ya kita na YouTube ngimla ban yo 100% ki jing hikai ki bajanai naga YouTube naga internet lani na ki nuki online link lani social media baling ong gunta namar katu ko phone lani katu ko tablet lani katu ko TV lani katu ko computer ka ba phi page ba phi snap ki jing hikai lengba jong ka ni ka por hoi ba lengba ju ki por ki bana ka por se ka por kamlong ka bajanai namar balai katu device lese ka ba ngi pendon kam na ka por se ka por hakam don ni ka jing kentang Andre hagini gitiar lani hagini ki device ki bangingi penengkam baling ong kam don ki jing tang namar haki paulut lese ki jing bam khoi bet ki jing tang baro na kata kadau ngimla ban shim 100% bakani ka dei ka jing hikai ka ba janai lani ka ba kentang ka bangangan digest ngan hun tang hang ni para bangi bi bagi pramen sim ki kodor ka tin ka ba khoi ki jong blai ka la da bi thu lupa ba ki singi ki ba khadu kindon ki score ki badai ki para bangi bagi pramen sim ko ki banget kin long ki badai ki jing hikai oh ngasko tenat mo hagi di gisngi ki bamtali ngi yoi ngi page ki social media ki jungi ngi doni ki score ki badai ban ngap ki nong hikai ki balam ler baktin bu khoi ki jong blai ki hikai bat ngi ju sko tenat ban boru hagi status ki jungi ngasko tenat te ki jing keren ki jong uni usat guru ubangi ngi jia bu ngi ya gitu ki jing hikai ki bakodor ki jong ule se oh ngasko tenat te ban page ki tu ki khubor le ki jing pensai ki jong Dr. Zakir Naik jong kaniam muslim lani ka Islam nang tangi snow tenat ban page lu yo tu gol go pardas mo ki bangi ngi juyo haki mobile ki jungi ngi bu status ru mo utu gol go pardas u balong uwe ne ki se ki pukir jong ki we pat ki niam ki jinget ki bapher bat unti tang kata ki dan ru ki wat na ki banget ki jungi ru wat na ki no hikai ki belam le ki bapendam kam daga ketin ka khoi ki jong ble menta ki snow thu ba ki score ki dai ba le kubno ban penjat dai ki score ki bri tong ini tap ki YouTube tong ini tap ki social media ki jing hikai ki jongi ban penjat dai ki score ki jong kita ki banget ban penjabat kita ki skor jong kita ki batrang kita ki jing hikai para bagi pramen sim ki kodor hatu ki skor ki jongi mo ki dai hatu ki skor don teng jongi kini ki jing hikai jongi ki dai hatu bakan ngam snola sya bakan ki skor ka dai ko ngan bu sna hapo status mare ki sibit mangan herno nang ni na jing thia lani ngan sami no ban lecture syak per sya mo ma ka diga sing sejan ngan bu sna ni status ngan kham klui por man ta ka ngan bu status no ya kini oh kini ki quotation oh kini ki jing hikai jom kini ki brio ki bangang ngasno tenat ngasno e adu kata-kata para bangi bagi pramen sim ki kodor kita ki baro tang di skor ki badai bat bun prem jongi
ngi kelat kanongon breng jungi ngam tip ngi jus ngo tenat ban bu ye ki jingi kai ki ba koridor le si ki bangi ngi yo na ka Sunday school ke jungi ki bangi yo na ki jingi seng kena ke jungi ha bangi lech hi yang mani ki bangi ngi yo na ki jingi kai na ki jingi seng samlang ngi kum ka balang bat kum ki bangi ngi don la ki jong ki yeng mani ki bangi ngi lech ban chakri bat bun breng jungi mju kham yo bang no o ngi bu status ya ka jing koren ke jo new pastor la new pemsan la ni ki chakri ki jong blay ki ba kraw ki ba ya lap ki ni khtin ka ba khu ki jong blay para bangi bi ki praman sim ki kodor bun breng jungi ngi kelet namar balik kam dadai tan de skor ka dai hi ban page kini ki tablet shekini ki phone shekini ki TV bat ku bakum ta ter para bangi bi bagi praman sim ki kodor kat nomon breng jungi ngi dai ki skor bat ngi dai ki ki kejat ban bu ya ki status le segi bagi yo lagi miet balang lagi miet si sejan ki jingker khu ki jong blay ki bangi yo lagi yang mane kini ki sngi ki bangi ngi kenton ya kino hikai ki balam ler la ong bakin don kini ya kenton haladi kino hikai ki balam ler ngi gidi giski mum tala hikai la kenton oh uni unong hikai bu sa uni ru ba kham triem oh uni ka kenton ka mut ngi kenton we halor we kini ki bangi ya kenton ni snap mentanang ni la syahang ni hang ni la kenton ni kini kino hikai ki balam ler para bangi bi bagi praman sim guru ka jing hikai leng bajong ka por bat leng bajong ka jing slok ka belengkot leng bajong ka por ka buru igini ki jing keli yano ngi kenton haki status ki jongi mo ngi kenton ka wei status din ka wei status yano yaki khubor ki jongno pet bayo ki dei ki khubor ki bala ban yalam bakla wadi ka jinget kristan ki jongi ngis mo tu ombaro ki dei ki besneu utu gor gopal das utu usad guru dan teng ki jing ong gujung tu sakir nayak ro ngis mo ba ki dei ki ba biang lete oh ki jing hikai ki joki oh ki quotation ki joki ki biang bah teng ka kta bertetu jaka bodan na preng jungi kelat no ru wat tang ya ketin ka khoi ke jong blai bu no da ketu te ketin para bangi bi bagi praman sim ko da ya no ngi kenton na gini ki si ki pementah hatu ki skor jungi ki dat ne em bangi yo sngo ya ketin ka khoi ke jong blai ki dai ne na da ki skor ki jungi ki dai ngasngo kwa ya ka jingalap ya ka ketin ka khoi ke jong blai kam dai bangan ongan lech ka mobile ke jonga la ne bangan yo ban mani hantul la dangi sim bagani ka mobile ka la dei lupa kata ka mo la ni ka phone ke jungi baga dei kata ka bala ban ai jinghon ka bagan jaman simenga sisen ka sing ka sapen jaitu enga wan lech wat chaka yeng ka khoi ke jong blai ka sapen jaitu enga bangan kiu sya ka yeng ka bakentang ka jong trai bangan ra ya ka jingknya ai ngu thang bangan ong trai ngawan na khmat jong ma ngadem kho siu ha ki slajat ki jong ma trai ngawan ban mani ngawan ban won ra ikini ka jing ai ngu ngathep ka pla jing ai ngu hayeng khinam la ban le kum ta kisin ka sngi le se kini ki kin se alam yengi sha ki por hakaba kini ki skor ki badat ki jungi kin sa chuhun tanga kini ki para bangi bi bagi praman sim ki bakodor ha chua bangin ya je kini ka sngi ka bale se la sha ka sngi ngin sa dai ki skor baga ka sngi ka bangi den idon kam ni sngo yo tra warai baga ka jing dai ki skor ki jungi en penhun tang daga ni ka fun ha bangi dai ki skor ki jungi mdei tang bangin supun khoi tang dau earbuds habangi dat ki skor ke jungi nginda lek ban pensitom meladi nginda lek ban tong ga nginda lek ban sat yo don kenyang ayu reyu lada dei ban ta dawai ru ngin ta dawai kata ka skor ke jungi ka ba dat ki skor hab ban da pensitom nai ong ba pinchudung dau pin kan sa pen men saw ke skor ke jungpi nai ong bangan chuklong tang dau earbuds kan sa pen men saw ke skor ke jungi para bangi bi nakata ka daw ban yo ye ki jing hikai ki bajanai bat ki ba kentang bat ki ba khoi lek kata ka jaka hakaba mdon shu ki advertisement nim don show ka skip ad hakaba pinda late POE be take you to nong keren hakaba hapdeng jong ka khubor ka ukren laga long leng ba ka polpit laga long leng ba jong nu ka jaka ka ba kentang ka bale sile pelong ye je senglang ndon kamban knyan ye to skip ad iba mi ye ka dur ayure ka ba kensha ayure bat ka bam kentang pra bangi be ubleun kur khuyingi leng ba jong ka por nga ngit kem bang ngin nang ni chakman ngin ye be shaka jing shakri yo blay bat ngin dat ka skoru ban let skap ye kita ki khubor ki ba ublay hi un ai ye ki je hikai ki be janai ublay naga benta ka burom ko chungu amen yini le lang hau play ke jing dwai nyai mu emiao play bu pa jungi ba beneng sai sen pat ba mela keren yingi ke diga khobor ngi skau thu ba bu ne beneng jungi ngila ngop ngila kumbakla bat ka skor ko jungi ngila dat ngila shim daga ni ka phone banten ru i ke ni ka skor ko junga ngasngo ka jadat chipor hendrei ka dat biang bat nga kumpet chi kumpet bat ha pedeng jong ka jing pendon kam ke ni ngasngo ba diga tin ka joma hendrei try kala pen jengai pat yanga naga bangan lech ka ta ka jing hikai ka ba janai ka jing hikai ka ba kentang ke atrai ka bangayo snow naga cat ke jing snake ka joma ka bangayo snow naga jaga kentang ka jaga kentang ba medan
ai atroy bang ni ban syong ge atroy ngis kem ge atroy ban kata jaka ke bang ni don ge atroy bun sin latan no yangi sigi jaka ki bam kentang bang ni ban syashkor lesi ye ke bang snow e ke maka de ketien ke jome ndregi de tang ki nong hikai ke besyukor ngila kenton ru iki om tang ha ke jingem ke bang jaman sim ngi kenton ki ban ya lapru shikiwe da ke bang bu ke atroy haki phone ki jingi ban thla shikiwe o baki jingong ki jong uniu tai ki balong ki weipat ki jinget ki long ki bakordor ngila bakla shika de troy kedi por ke bangi ki kelaba mun kedi por ki atroy ke bang ngan bu ya ke status ke jonga habanga syakriyo troy ngadem kho siu haga yeng ke bakui ke bakentang ke jong ma shimti yangi ken rat lemba ke por shimti ke por ke badang sa badi ke sngi ke balsha ke bangin siu ban syakri lai lui ya ke kerteng ke bakui ke jong ma ngin mi ken rat bangin let ken rat la ke yangi bangin sitom kendiat bangin hab ya kejat kendiat le si ban kiu syaka yeng ke bakui ke bakentang ke jong ma ndreka long ke ban pen khoi bat ban ai ke jing hikai ke bakordor haki skor ki jongi shimti ke por ke badang sa ak teng Jesus Christ ni duai mentari ki bam cukur harta amen.